kinong yalam jong ke UDP ki dai ki rangba dap cenang jong kun jong kami weng no yang sarkar no dula chai se sekon thok kat bamon weng no suana sarkar se weng no na sarkar sawan penchai sangi ngin saya sengap hanrei yalade SDN penedoi yaki wei pada ki kan thok kiang parti NPP kamlong tengong gonong soyong jongi wat lagi snap ya kini tingalam jong kini nong ngalam jong ke UDP namar kidai tang kita ki kop durbula daweng ke durbula kidai gituhi badan NPP dawan soyong ki kop durbula ki ngim dei dalek sekretariat kini ki sri cekum tangong ipi kum nong ngalam ngam dei ban long barsap kum balong ke parti UDP ngam dei ban long kum ka to ke jingalam ban pesutu baklai paipa cekum ta upaipa soyong jengi ulasai wong ngem dan kam ban ai agent yiki wei ban lextien haga NPP paipa ngong ipi ka jing pentame ka jing kento yakin nong yalam barang ba jongi nadu chief minister bat yau deputy chief minister jongi kito ki khana ki bakan tho dai baki kai ki nong yalam jong ke UDP namar ki kan tho kat iwo nong yalam ubala santli ki tem chakri ya ka state ki jongi baro ko wei hanrei ban kran kum to ka tien ngi kum ki nong ka sa NPP ngen nam la ban priang ki bat ngin kon dam ki bat ngin kon dam ki UDP dai nam dai down ne chabi be ne chabi ban pli ban pha sarkar leng bai ni ki jong pi ban yeng ha ka ski tapot ha ka polling station pen se yang ngan be chriat ban nyon ya ka bot ke jong pi ha ka tu sembor jong tu kon leng ba ke EVM ban nyon be pi pot ha ka kon ban ha khalai tarik uto sabi be pinyon la jaw padeng sam nga tharai tang ai khat riu khan yo tarik lapan semai bading sam kum UMLA tekum ta kum unong yalam ngan yalam mipi om tang ini kisnam radan mentah ini kentiru ngan yalam mipi ngan sim ke jing ke kli nakabanta kakak soyong hi baro kawai nam ta jo pi pai bahi baro kawai ngan nami ye wei pai wei ngan kedop ye pi da ke jing e bagan yalam mipi da ka jing in kom tangong ye pi kom unong yalam habang adon ke tiket kli nga pai sakamon nga pai sadiang nga pai sakman nga pai sadien kide ba po samraki suda namar balai ki po samraki ki i long yalam jok pi ro po samraki dai nam dai ngai pi pi khan ke tarpeng pi khan ke jimot prakat namar pi i long yalam jok pi ro dai pa khan kom ta ba samlen udai baklan kan tho kan ba pi kan tho kan no kan ba pi kan no kawang ni pi kawang ba samlen kan no maru mlele ba samlen tem dei dari yang plang mlei dari yang ten la tap dari yang slat kliam ka kli wan samlen la sulen kampang shu tenang tak ada wang pi ha de kenti ka ba mentaru ngin yo yang jingjap badan buram